ya roi try parlok baro. Is ngongo you try basa isian pangi yo ay kaban kendo bat pi ban yo ban ya sam le mi kaktien ka jongo try leng ba ka ket surprise. But ha ka ni ka por is ngok men bangi don ki parlok ki ba kam kar pang ki bara wan ban ya kendo bat ni ban ya shem bantalem ha ka ket surprise. Tela da don na pedeng jong pi ru pi kwa ban ya shem bantalem bat ni leng ba ka ket surprise. Fila ban phone check ini ki number ke ba fifi yo Lani filaru banwan ban kendo ingi siya ka office ka jongi. Henry hagan ni ka por kalong ka bas ngau komen nga bangal pen itu siya fi kini ki parlo ki jongi. But kini ki day. Hi. Hi. You ready try Elsa? You ready try? You ready try Jack? Royal try. You ready try Georgie? You ready try? Yes ngau komen ba fi wan bat ngi hang ni ban ya don reng kalem bat ngi. But kum no filong man ta ka por. Yeah, klan. Ngau tana de ban ya ngau kata ba fifi ya klan ba fi ya kemen. Parlo jongi ha ka ni ka por iba de ka gift ta ka ketiga jong let's see iwan ra nan ta jonga dengan keli. Elsa, Boy, miss. ngai ka wi ka gift ta keti jong fi ho to ka de nam ta jonga. Empty miss. Kani am kadi ka gift ba ai papaya nga. No. Anong mo lawan rai miss? Okay, mlele. Fidang shuyo ane ka ni gift. Miss kani am ngayo hakas ni badia mentala dan lasis nema. Ni. La shi sne ma fi rabi ka ketiga jong fi. Okay, miss. Namar ngati ngam lada ngaplit. Yo ka jabo, yo ka jan. Namar kadi ka precious gift ba ai papaya ngatia. Public. Okay to. Long ne mel sabangan supet. Mo supet ka de ke. Long ha? Pa. Lahi ba? Jadi banong pa. Ang banjupet mame. Okay, tangin supet mo ngan supet ka de ke hang ne ba filabat la shis na menta film ju plet ya ka de. Ka de ka Bible. Bible. Elsa la shis na menta fi subat ba ka ni ka Bible. Oh, king miss. Film pak ju plet ka? Miss ngam not miss ban plit yo jabo. Oh, kata te kalong ka bas ngosi Film tarai George, ke ka ba ile ma ka how to ka day, ka ba ile ban le? Am kam Davy miss. Habangi yo ka Bible, ngila day ban le kum no. Ni ban pule. Oo, haba don ba ay ngi ka Bible, lada ngi don ru ka Bible ha yeng ka jongi, lada ka day ka Bible jongi, ngim di ban shubat be ya ka, ande ngi di ban plate ban pule ya ka. Fite Elsa, haga ni ka por nga kan mau Kala dan ka wi ka jingi to kana ha ka Bible, bo Jisu ya tu syapang we unong len, jinglen, haba ula kodi kita ki syakri ki jong ulai ngot bada ula aya ki talent ha way. Tas nga ba, Jack? Fiju puli na me ka Bible. Oh, ni pule miss. Good. Te fila ju puli na Naka gospel kat ko Matthias kalanong ka ba arpusan kadukot ka ba kat sau ter ka kren syapang way breu legend let what Elsa pe chani pe kini ki palo ki jong fi hang tena yeng ki pe je fi ba fi film pe je ki Sorry, miss. Okay. Ako samtiatan, miss. Okay, tas ngap ngani tu fi balai film day ban shubat pe ka Bible handai fi di ban pliet rupa dia ka Jack? Yes, miss. Fikan mau ke tu kerja untuk kana syapang ki talent? Oh, yes. Fitep ke eka talent? Hot. Nga ngau ba fi don ba ka talent? Hot. Te fila ban ye tu iki parlo ki jongi hayeng ke eka talent ka jong pi? Nga si setenak ban satyar. Ban satyar hot ka taro ka de ka wi ka talent nga ki parlo ki jongi yu pe leng ba ka TV, fi don ka talent ka ban sat jing kliang fi sat Miss, ban ruai. Yes. Oh, but ijak hang ni idon ka talent ka ban ruai. Fila ban pen sngoy ki parlo ki jongi ka talent ka jong pi? Oh, yes. Tingin ni ruai. God is so good. Elsa Raya.
But i Georgie pat hang ni, ngatip ba i Georgie ju smart bahaban pulih ka Bible. Dai am Georgie? Kadai, miss. Good. Fitem nem Georgie ha ka Matthias long ka ba arpusan ka dekot ka ba khat sau terte ka itu kana Japan jong way. Japan ki talent. Oh, good. Japan ki talent. But fitem hang kani ka jing itu kana ru la don lai ngut ki Shakri. Kanungut But fi bahang ni bat ni ru ngi dan kanungut ki parlok bat ni Lai. But tu ha kani ka puang let ya ka ban ngau thu ya ka jing mo jong kani ka jing tu khana leng ba kini ki lai ngot ki parlo ki jong ha kani ka por tela dan ha ka we ka sngi ba utau bre ubala le jing let shwa ba unmi na ka yeng ka jong ula khodi kita ki Shakri ki jong iwei hadin iwei but ula ya ki talent ha ki ti ki jong ki But ya uban ning kong ha kani ka puang in shumoder ya i Georgie la khot shwaning kong but utau breu ula ai san teliki talent hakikti jang Georgie fi yo kanutli San talent. But hadian kata pat la khot sa iba de i Jack ha kani ka por but la ai pat ha i Jack teliki talent kanutli Jack Two. But la don pa ita iba kadu ha kani ka por idan i Elsa. But hai Elsa pat la ni ha ita i Shakri balai la ai tang ka way ka talent. Elsa fi yo kanutli? Miss nga kwa 5 nga. Henry fitip. I papa jong fi ha bai I give je fi i ai kanutli ki Bible? Yay, 1. I ai tang 1. Te namal kata kani ka nuksa nga so ka kamya ha bari Elsa ba iyo tang iwei talent. Okay. But kum tapat hadian kata habau ta ubri ula wan pai no pat saka yeng ka jong kita ki lai ngot ki Shakri ki laya wan ban pen pai pat di kita ki talent ka ba ula ai haki. Ti baning kong modern ha kani ka por i Georgie ila wan ban pen pai biang no pat sa santli ki talent ha ba ila kai yaka. But i Georgie ipen pai pat sa kanutli ki talent Georgie? Santli ki talent. Good. Hadian kata pat iba aru hang ni iba de ijak ila wan ban pen pai biang pat ya kita ki talent ki ba ula yo kanutli Jack. Jack. Yes, miss. Pidang pos ni ya. Yeah, miss. Pidang modor siya. Orang pet kalau wow, wate kani ka yim. Hood. Henry, pios ngau nem ka jingkli banga kli fi. Oh, miss, fi ang A for apple no. Are, ngidaya keren ha kani ko por siya pang talent ba utaw Shakri ba haba ula yo li ki talent shwa ba utaw bri un lejing led haba ula wan pai pat ule kum no open pai biang tang kita ki li ki talent. Henry ula pan pai biang ka no siya. Shaki talent. Henry ka bas ngosi pat ha kani ka por ka day ba itai Shakri iba kadu pat iba lai ha kani ka jaka iba day Elsa iba yo tang ka way ka talent. Ila le kumno, ila le ban tep no ya kata ka talent. Kapit kani kapit. Jadai ban krike banyak ki way, jadai ban ong babiet Jack. Fitep ya no si ong babiet. Di tangi kita ki breu ki baju ong ba dan blay. Ju ong ki de ki ba biet. Miss, kini am pendam petemis nga. Okay. Wadam ngau si Elsa. Elsa how to finget niya ba don blay? Ingat, miss. Ingat ya? Teka bumot Jack. Ya ngau Elsa ingat ba don blay. Teka bumot imde iba biet. Okay? Sorry, Elsa. Sorry, ma. Good. Fide ban pan ma. Kajayu ba ita Shakri ba kado iba lai pat ile kumno itep no ibure no ikataka talent. But kumta iklam la asho pat ban pan pai shushu ikitaki talent kumba i Georgie ita ibaning kong ilapan pai lani i Jack iba ilapan pai. Handai pen ban haba wan pat tau try i Elsa i haban le kumno i haban pan pai kanutli ki talent. Iyo kanutli Georgie? One. Iyo tang wan but ipen pai kanutli Jack? 0. Ipen pai? 0. Ipen pai ke ka ba yo. Yo ka way ipen pai
kawai. Wei. Henry, banding kong yo kanu sun, ipan pai sun. Baar iyo ar, ipan pai sa kanu sa ar. Henry ini ibala iyo kanu iwei, Henry ipan pai bed kumba yo. Kabumot kamshim ladon kanu ka jing mentoy. How to ladon jing mentoy hang ta? Jack, Georgie? Kamshim la yo kanu ka jing mentoy. Tekum ta lada ngiru. Ya ke ka ba utrai ula ai hangi bat ngem pendon kam ya ka kumba itai banin kong bat ba ar kila pendon kam. How to ngila ban long jing mentoy ha ka hima ka jong utrai? Jack? Georgie? Elsa? Kamentoy bangin syubat eka Bible, kamentoy ngin ra eka Bible, syarum syaneng ngin tiaru bat ka Bible, ngin don hajan jongi ka Bible, Henry ngim shimla plit pat ya ka Bible. Fitem ngakan mau ha kaniga por ka we ka nuksangan itu ifi Elsa. Syubu ha kaniga por, to lesi I Georgie mo, I don ka we ka syarak. I don ayu? Ka? Syarak. Georgie fin lia ayu da fi don ya ka syarak. Ngan penmi ya ka jing syai. Hot. Ka jingdon ka syarak hangi ka bemut ngi pendon kam ya ka ban penmi ya ka Jack. Ya ka? Jing Shai. Jing Shai. Te syumudur Elsa ha ka ni ka por. Syubu mo. Pidon ha ka we ka jaka ka badum teliu. Pim yo I ru em hang ta. Henry I Jack I ya fi ya ka syarak ka jong I. Definitely akum no ya kata ka syarak. Hajaka ka badum. Ngan penmeding. Yes, ba fi pendon kami kata ka syarak pat kan le akum no kan ya ka jing syai. Nang ba naka badum ni poi syaka syaka jing syai. But ke ka bangim la ban yo I ha ka dum. Nila ban yo I ke baro kilong ki bala pau shna ha ka jing syai. Miss, What? pilayot ya. Jack, Jack, Sean. Daki. Oh. Okay, to di ban shot pa George, di ban shot di ban snang ge naga ba it. Mo? Okay, Elsa, long pa ne fila syai nga bangan pet ya kani ka gift jong pi hande fi syana mi nga menta bangan plate pa de kani ka Bible. Long and plate. Long hi miss Andre, but please what pinjabora mo miss. Fitim ne amladan ba ong nga ba ka Bible ka ba jabo ka peni ya ka donut ka jong ubreu ka ba cool. Impa jias ngau Jack la jias ngau. No. Impa jias ngau. Fitim balay ki ju ong ba ka Bible ka ba jabo handai ka donut ka ba cool. Namar ba habang ngi play ka Bible senyas ngi puli ya ka jayu hoot ka laban jabo ka Bible. Handai haba jabo ka Bible ka pen I pat ba ya kata ka Bible la don ba play. Mut la don ba puleru ya ka. Henry Georgie to Penjabok kuno miss. Penjabok ngamong ba penjabok Henry ka long ka bet dak no kan don ki ba prut mo don ki ba tho fini I ki don ki Bible don ki rong blue rong green don yellow don red laji I ki colorful Bible. Kemut nak pendro colorful. Di ban draw colorful Henry ki ju don baju roj lan ha ka Bible kenang bakin ken mau ha ba ki plate ka Bible ken tip kata ka dekot kala don ha kata ka sla la ni kata ka kitab la ni ki lenong ken mau kata. Good. Okay. Te habang ikran pa syapang kata ngakan mau nagaktin ka jong ublay nga ko ba firu baro finia puli lang ban nga. Okay? What miss? Nga ko ba I Elsa in snow tu balay ngim day ban syubu kop ya ka Bible handang ngidi ban plate ban puli ya ka. Nga kaktin ka jong ublay Kaktin ka jong ublay. kalong kabala Kalong kabala. persat mensim Pesat mensim. da ublay. Ublay. But ya kaningin siyang parlog bait hagaktin ka jong ublay naka Bible naka kita mati lenong ka balay ka dekot ka ba kat hendrio. Ta kini bat nga ki parlog to ong lang bat nga hakani ka por. Bat ka ba mentoy ya ka jinghikai? Bat ka ba mentoy ya ka jing hikay? Ya ka jing sneng? Ya ka jing sneng? Ya ka jing penbed? Ya ka jing penbed? Ya ka jing penmelin? Ya ka jing penmelin? Ka ba hakahok? Kabahakahok.
Feel sah ka ni ka por. Ba habangi puli ya ka Bible ngi yo ki ai. Ngi yo ka bening kong ke ai Georgie. Ngi yo ni kong e ka jing hikai ngi yo ka jing mentoy haki jing hikai. Bat ka ba ar bat ka dei ke ai Jack. Jing pen million. Ngi yo ya ka jing pen melen ka ba haka hok. Handai shwai kata ngi yo ya ke ai ya ka jing snake ki jing pen bed. Okay? Te mundur Elsa lah dah finum puli ya ka Bible, finum play ya ka Bible. How to fin yo kanu ka jing mentoy pat ka baladon haka? Finum yo. Te kenang bangin yo ya ka jing start, ngin yo ya ka jing hikai, ki jing snake, ki jing pen melian ni kita ki ai baro ngi don kam ban le kum no Georgie? Ban puli ya ka Bible. Puli ya ka Bible. Okay Jack, fila ban ya thu pat yang ni ba tang ban chu puli ka Bible kata kalabiang? Miss. Tang ban chu puli ka Bible kata kam biang ngidon kam ru ban le pat kum no Jack. Habangi puli ka Bible? Pan snow tho. Ngi haban sngow thu ru ya ke ai ke bla tho ha ka ni ka Bible. Kenang ba habangi sngow thu ngi syampang kunta kan long pat ka jing mentoy nam ta jonga ba jong pi bat baro ki ba puli ya ka Bible. Bat kumma menai la ay ka nuksa mo Elsa fikan mau haba shubu fidon ka syarak bat fidon ha ka jaka ka badum filek kum no pitang ya ka syarak kenang ba kata ka syarak kan ay ka jing syai. Kita ba ka Bible at ho ru syapang ka ktien ka jong blay ba ka long ka Jack Jing syai. ya ka Georgie Kalau ka syarak. Kasien ka jong blay ka long ru ka syarak. But mano bala ban yuto nga hae ngi syampat dia kata. Payas lolong ke ba? 5. Haka Matthias kalau nong ka basan uji su ong bangi ngilong ka jing shy jong ka birthday. But haka sam ka ba shis pa khat khandai pat ka du khat ka ba kano Georgie? Sispa san miss. Good. Ka du khat ka ba shis pa san pat ko ong ba ka ktien ka jong blay ka deiru ka syarak. Na ka bentaki kejat ki jongi bat ka long ka jing sha ya kata ka lenti ka jongi. Hendai nga kwa ba fin sngout ho ya kata. Namar bangi don iparlo i jongi Elsa ibak babli kam shimla tip. Hado menta baka Bible ka dei ban. Elsa. Okay, judai ban keren ben. Nang ba nado menta nga i Elsa ba indala yo ikani ka jihikai in le chiyeng ban in puli ya ka Bible. Hot Elsa? Hot, miss. Tingin Elsa, pat. Pili Kristan em Elsa. Ngaday Kristan. Day. Dek balay fin ju puli ka Bible. Namar ba? Oh. Katati ka long ka jingkali. Nakabanta jo nga ba jong fi iwe pi iwe nga ngay fi ke parlog iba pa yengi na yengru. Fi sngow to ba fi long ki Kristan. Fi kodiledi ki Kristan. Fi laru ban ong bala kaya nga haka yeng Kristan. Let's say fi yo iru ka Bible haka yeng ka jong pi. Kabadon ha kaway ka kendong leni ka don ha lor mit ne harum mit kala bandon ha kaway ka jaka ka yeng ka jong pi hendai fin pa ju puli ka how to ka long ka jing mentoy nam ta jongi pat lada ngim puli ka Bible nam long jing mentoy te ladangi khot iladi ki Kristan ki bashisha ngi deiru ban tip ya ka tien ka jong ublay but nang no ngin tip ya ka tien ka jong ublay habangi puli ya ka Bible. Alright. Kontak tinggal jong utrai ka hikaya ngi, ka sneng ngi, kaya lam ngi, syaka jing penmlien, haka hok baro. Bat nginyet, baka tinggal jong utrai ka deiru ka syarak namta ki kijat ki jongi, kenang baha bangi don haka jing dom jong ka pertai. Hendai ngi don pat ka jing syai jong ka gospel, ngi long ki beri ki ba syai. Amen. Amen. Kina jik tapti ha kadiga poram ta jungi baro kina kita ki badan kadang bangi aingo ba ka jingnon kat ka jongki kala long shisha ka jing mentoy nam ta jungi iwe piwe bat ma piru ki bala pet yangi ba ki bala shash scoring nado menne ka basdang jongani ka program inget ba kumbai Elsa ila kelabamut mentang nget Elsa ila kelabamut mentang Hot, miss. ki kelabamut ha kai No, ngan puli no ka Bible man kasngi. Good. But ijak in them no? Ijak ru in? Puli Bible. Dwai mala kasngi.
Dry malakaski. Dry malakaski. Good. Pule Bible. Dry malakaski. Bangin sun. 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 Alright, kadai kata, nang ba ngin san ha ka GM ka jongi ngi de ban le kam no ban pule ka Bible lam kum juru ngin duai. Henry, Jack, ngalaya tu ifi mane ba nadu manta pin ngau turu ba ngim de ban khot yunu ki biet. Ma waju khot yunu ki biet na ba de tangu bri u ba om dan blay de u biet. Ba mju de du ban pendam. Ngau ne Miss. Jadi ban pendami kebrio, okey? Tapi lah hikaya kata mentah. Oi, Miss. Tapi lah longi kena kita tetap ski mentah. Oi, Miss. How tu kaji hikaya ha kena kapal lah long kaji mentah ya pi? Oi, Miss. Good. But kay fin ong ya ki parlo ki jongi hayeng ru hani kapal. Fin ai ka jinx nang ayu ha kena kapal. Ba kiru ki deiban. Pule Bible. Dry malakaski. Dry malakaski. Dry malakaski. Pule Bible. Dry malakaski. Bangin sun. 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 Good. Tiada bangin daya. Kendo biang pat bat fi chaka wei ka episode jangka kezer phrase nganget bahaka ni ka por filayo eka jing hikai bat kan long shisha ka jing mentoy nam ta ka jong pi baro ba ka Bible kam dei ka nu ka kot la ne ka tiar ka ba fi fin bore ya ka la ne fin bu tang hai iwe ijaka ban shupan thamai sa ka Henry ka Bible ka dei ka tien ka jong oblay ya ka ba fi dei ban plit bat ban puli tang ban puli hi kum tu Henry ba fin ba ngau thu ba fin champang ya ka la da fi don kanu ka jinkali film ngau thu nak ting ka jong blay fila ban phone sha I pastor fila ban phone sha ka Potternet fila ban phone sha ka kids praise but ni ngau tnat bangin yo ai ka ban ai shapi ya ka jubab ka baya day ki jinkali nak tien ka jong u blay tat hadu bar kendo biang pa de fi sa sien try u blay ka jing suk bat ka jing ai ka jong u try kan don kat lembat pi bat nang ni bat nagi parlo ki jong a baro ngi ong no bye